Te paralok hadin kumba katok ne por ngila deb ban pen khui ne ko kan no ko long ko itnan hadin ba la deb ban pen khui te ban pen den kamru la sngaw tenat namar ba kam coba cuma pe kani ka top mene kadang belai ka pelang kenyut kenyer Henry mendapat kam dan syu namar ngila deb ban pen khui lut mentara kadang coba namar ngidang syu deb yu Henry lasai lasis ni tingamut kala khui baik meneru kaneka nala katno kolong ka ba jabo jaban Henry mendapat tip top kala khui amdon syu ka ba sakut namar bangil depan pen khui mah rengkat bat kini ki paralok ngidon hangai kumba sangut Kublai pi bro ki paralok ki parajur teknik por ngidon hangai halen ti ha banwan pen khui mom raksnya dei tagi jabo ki jaban ki bangi hab ban pen khui mentagasni namar ka jungi kalong kepala jabo adu kata-kata baik ka jing jabo kalong kumne harum namar bangim ya pen khui syo takadau mentagasni ngihap no ban pen khui yakane ka baik ki jing jabo namar kinong song sinong hi ki pen khui ma pen jabo takadau mentagasni hab ban pen ilut ya ki jabo satu dan nang ta baik kini kita ki jabo ki jaban ki bangi hab ban pen khui mentagasni namar ba aslem ba ngiklem yo ban pen khui yakane ko mentagasni ingin pen khui no ikane dengin sai pe sakmat mo ka video kane kasing kalong kumno baik da ka ba burom perlok ya ki sopti lane ki jan ngimdei ban wan bread sha baik kana kalong ka ba jabo mo khamtam ki jan lane ki sopti ki bangi phong i wan bread sha perlok haswa bangin pen khui yakane ko mo kawai na ki jing terpat ki badan kam tam ha kapai dei bat ka yangi kinong song kinong barok kan sei senrang kelong kena arang ba teman ngeu ha ban omra ya ki jan ki plastik lane ki ba pipen jabo ya ko mo da pip wan ra ya ki jan lane ki ba penjabo ik katno kalong ka ba ngeusi namal ka kalong ka ba jabo deh dak ba burom perlok ngeu pa ban nom ra ya ki plastik ki jan ki nam ki balachot lapra nang ba jungi kan long ka ba khoi namar menenga ya survey saudong kan mai isibun ki jabo jaban kamtam ki hoges ki jan ki nam bat kum tater paralok pe ya ki ki ba khamhe ngilas dang deb ka basa kalong sa sti shapo namar ba sti de daw matheu mo mentang idang punan kam shoda ka wai ondang ila deb ban prat ya kane ka bahe ngin sa sedang sa shapo ka umro kam da jingai shu kadon stage kman nol kan
มันtangin pen khui no ya kana ka pe kana ka long ba jabo jaban ka jing jabo ro pumla su ban batai satu khmat ro kala block tang ba te ki paralok nastei kering ra krak khani hista kidang ya trei nastei tem tangin pen khui shwai kana ma ngin sai pe ondala dep ban pen khui Start the music. But Pesho lamar bagi labun ki jebak jebain tem tak singi ngela khoi ngela jandep antar dekat bet ini lidar tingi badang nge bala prat iki ki ba tristo musa lang kita jerngam bat I lidar tingi ru ilong ibat tristo ibikit kiai ke kam haduk bangi la jandep ru Tani bebe Nangkong Tu ti ais na tu betul sum. Teh एक मत जंगा jadi rai wan copyright ka Punjab ta Kubli pi bro teh hakane kapor finally la ngila dep ban pen khui ya ka kan no kalong bas ngeu tenan mo nomor ba hadin kendai spo kudwe kadar sibje hadin kumba sau kenta ngila dep berangkat bat ini ki paralok we arlai sausan ni don sangun teh ngim ko na pi perok henry tang kajing subscribe ka jong pi ya ka channel mo knang bin la ban pendep biak ek bari nang sa sang nang ne shakmat kum kine ki jai kam de ka poru kala kut hakane ka sngi ngin ya pen kut no ngeu pha ban subscribe bye tawut bye subscribe Bye bye. See you next video.